Kopara ir hautrai Jesus Christ. Ka gospel mendakasngi kawanra hangi ya gajingi kai. Kumno ngideben mane ya uble marwe jongi. Kumno ngideben yaine badiaisha badu. Katto kadnongut ki Pharisee, but katto kadnongut ki Herodian kilawan shau Jisu. Kabamut kini kilong ki beriu bayang nagabenda ki ju but kumjuru ki bakarshan yawu nongsin shar Herod but Pilatus. Ki Herodian ki karshan yawu Pilatus bad usem Herod but ki Pharisee kilong ki representative ki bayang nagabenda ke niam ju nagabenda Israel. Tahangne kini ki beriu ki labu ya ke jingkerli Kato ki don kamban siu ya ka kajana hau Kaisar. But kane ke jingkerli kakirli kanang kanamba ujisu unjuba bakala kik perkat ujisu unjuba bakala. Lada ujisu ong sino ya u Kaisar but deben siu kabamut ujisu yang persya ya ke niam Jew but ke Israel. Namar ki Jew kim sautanat satya ban siu kajana ya ki nong Roman but ki perkat barabor ki lebain but ki tomet ya ki Jew lemba ke jing sensar jongki. Talara ujisu kran kumne kan poi syaka jingya tainia but kin sapin priang ya ka ujisu ula jubab ya ki syabaro ki Jew but kin sayang persya ya Jisu but kin rai penram yawu. Ladau Jisu ong ngimdon kam ban siu kajana yawu Kaisar ki Herodian kin Sodom kin Salate pintip yawu Herod but Pilatus bau Jisu ulango ba persya ya ka jingsen shar jongi Roman but namar kane ka daw kilaban kem yawu but kilaban set bendi yawu. Badu Jisu ula sautu ya ka jimparka jongi badu la jubab ya ki wanra ya ka tengka. Wanra ya ka pisa ka tengka ngan pe. But ni haban sautu hamalla ki pisa ka tengka ka ba penyai ha Israel kami na Rom but ha kita ki pisa siliang jonga pisa la don ka dur jongu Kaiser but la toru Kaiser Divino Filius. Kaiser ulang ukunu ple. Namar kabba lastang yaga jingsen shar jongi Roman hamalle ki sor malle ki jaka kila penyang yaga duwan haka kertang jongu Kaiser ban malle ki beriu ki deben lake mani ihawu. Kane kalonga jimpiniat dukam peniat jongi Roman but namar but kila pinbori ki beriu ban mane ya u Kaiser. Namar kila penbriang ya ka kubor badu Kaiser ulang usiem bad hakaju kapor ulang oblay. De lemba kane ke rukam kila penbor ya beriu ban kongu ya ka jingsen shar jonki. Lada ki kentai ya ka jingsen shar Rom kila ban penyap ya beriu. De nagatagadaw kila penyang duwan bad de bans kinia jingkinia nagabenta u Kaiser. But habau Jisu ulas ngautu yaga jimparkat nama rudon jingtip halor kane but kumjuru udon jingtip yaga jimmut jongkine baro ar kinhun kilayang hakama jongu. But ula jubab ai yaka bade jongu Kaiser hau Kaiser yaka bade jongu ble hau uble. Hakaju kapor u Jisu ong eki ju pi ki balong ki balajir jongo bale pideben mani tang ya ukono bale omde u Kaiser uba dawa ba ulong ukono bale henre pideben mani ya uble bashisha hangne u Jisu keren ya ga jingshisha hakama jongi lemba kene ga jubab u Jisu udang pensha ya ga jimmur jimbarka jongi ju bad ki Pharisee ba yakaba ki killi kawan namarba kimpat don ke jingti pura syapang ubale syapang ujisu syapang ke jingsi sha jongu kono bale
But buon jait ki jingkeli ki wan kumne ha ka jingim jongiru habang impat don ka jingtip ka bapura syapang ublay ha ka jingim jongi. Habang impat don ka jingit ka bapura ya ujisu ngin stang ban ngait bid ya kie saudang jongi ne ngistang ban pinbriang ya kie bakala sau hapdeng jongi ban ngin ngat ha ka jingsinyu bat ka jingma. Badu Jisu labu hakamat jongi ju, but ki don kam ban ward ya ke jing shisha, but ki de ban ngait ya ke jing shisha, but ki de ban kongo ya ke jing shisha, kanamba kin light na kano ka jima. But de naga daga daw ngiyus ngoro naga jimpule ban ningkong naga shiti jongo Petrus. Ngiyus ngo u Petrus ula kindu jur ya ki briyu, ya ki nong rom but baro ki jaka ba ula late yalab, ba ke jingwan utray kalajan. But kideban pinkre hir nagabinda ka jingwan utray. But mindarong yusngo yakane ka ju ka jingwan utray kalajan. Kay ka jingmod haba u Petrus ula hikay hakane ka dor ne haba u Jesus ula ong syapang ka jingwan utray buon gibrukin perkat kanjia hakata ka por. Henrang itip nagabinda ubale shisngi kalong kum shigajar snem pa shigajar snem kalong kum shisngi. But minda kadba nang yo buon gi jinge hakama jongi lese ngilaban ongro kene ka shisngi ne shi hajar sngi kalong kum shisngi minta lese kata ka jingwan utray kala jan naga benda jongi nagata ka daw hakeni gi por katba ngidang yo yakinong senshar ki batimai lese katba nang ngau jingjar habun gi rukam jonga jingim jongi ngideban stang ban kainru nakidakishin lese ka jingwan utray kala jan. But ngi don kamban penkre nagataga daw u Petrus bakudula ong tolong ba perking yala de ban batriang yaga jingkuit haga jingem jongi katshabang ilate ngi de bandon badu Chris ngi de ban kindi burom ya Jisu but ngi de ban new ya ka jingyai shas lem jongo try kam de ka jimbi jongo henre kalongka jingai la diangi ban jan bat ka jimbanim jongo try. Lese kadba nang slem ngi perkat lese uble umle eye lese uble us ngabjar lese kamjia eye ladangim hakano kadur henrengi deben sautu ka jingwa jingtip but ka jingwa dia ka jing shisha ka de balong ka kam ba kongsan jang ka jingim jangi ba lemba ka ne ka jingtip ya ka jing shisha ba ujisu long nom penim kan yarap yangi ban batriang ya ke jingkui jang ka jingim minda hakane ka por buon ki brio ki hikai kong pong ya ka jingi kai jang ka gospel bad don buon ki brio kilastang ban duno ya ke jingting ubele ha ka bangop ha buon jait ki pop buon ki brio ki penkala ya ka jimba sha ka pop bad ki im ha ka pop bad ki pensan ya ka pop bad kilastang banduno ke jingtim buram oblay henry ka chiti jongo pa Petrus bakuit ka hikai shai kadar yangi ngide ban sautu ka lada oblay jubab ye ha ka jingduai jongi lada oblay udang slam ban wan kata kam de ka jimbi jongo oblay henry kalong ka jingai lad yangi ban penim lemba ka ba pendon kam ya ka lad ka lindi ka ba utarwa ha ka ma jongi tengim de ban kain beat yala de namar uble jubab ye kamjia ye saudong jongi bad ngila bandong les ngoba lemon im kadbam mon bad le pop em ngide ban sotu ka gospel ka kranshai kadar ngide ban im haga jingim bakui ko himmen ko para tongin pin perking yala de sakindia banam penjanai ka jingim jongi nang im ya ka jingim ka bakui haga bating ban le pop ai bangin don kan ke jinglong ke jinga hapo jongi ban ting ban lepop omde ban mor mlin ban lepop henrengi de ban don ke jing ting ban lepop kenapa ngindon barabor ha ke liang jongo belai jisu ba it karku kardo yangi bangin dup soto ya ke jing shisha bangin dup im ya ke jing shisha ha ka baroy ya ka ta ke jinga ban im ya ke jingim bakuit ha ka bating ban lepop en ya utrai Jesus Christ.